Hello viewers, kani ka step ngan ai ka jingkran ya fi ya ka ba kat bangadang duai menem step umen sim khut blai walapan pa bangadai ban kran ya kani maka ta ka jing kai kalong an bu ha ka rukom kum ka jingkali le si pila sya hikai lam ler le si pila sya hikai lam ler lani husiar nak jing hikai lam ler kani ani tu fi ka de ka tin jong blai ka bo ka bla tho ka jutang thamai la tho arajar snam men shwang no fi wa apostol paul ula da tho na du arajar snam men shwa chapang kani ka jingsha ikai lam ler tongin ya puli wong no wong nga hukum hakmat ublai bat u Jesus Christ kal ka ar Timothy tongin ya puli shwa na ka ba ar Timothy kal na ka ba saw wong kumno wong nga hukum hakmat ublai bat u Jesus Christ ba utrai uban sa bishar ki ba embat ki ba yap bat da kata ka jingmi pa jong u bat ka hima jong u teman ya lap ya kata ka ketin bat wong man ya lap ya kata ka ketin to yai minat ha ka badai por habam dai por di tu pen kendu tu senang tu kentu da ka jingsha slam baro bat ka jing hikai sengap namar kapor kanja habakin sya skor ya ka jing hikai bajanai Henry hawigdan ki skor ki badat bat kidan ki skor ki badat kin yai kenton haladi yakin nong hikai sengap kat bakum ka jing kwa brai jong kihi bat kin ya pen pai no ya lagi skor jong ki na ka jing shisha bat kin pai shaki puruskam Henry mami tu syarai haki ai baro tu syak sitom tu le ya ka kamu nong itu kana tu pendap ya kata ka kam jong hi hang ni ka kin nong hikai ki ban hikai kat kom ka jing kwa brai jong ki kamu no kini kin nong hikai lam ler ki mi ru na kini kin nong kwa banyo sngo tang kai ka bam lam ler hang ni la ya tho wang namar wang no wang namar kapor kanja habakin syak skor ya ka jing hikai bajanai kan Henry habaki dan ki skor badat kin ya kentan ihaladi yakin nong hikai kat bakum ki jing ko abrai jong ki hi batkin pen pai no ya ki skor ya la ki skor na ki jing sisa batkin pai syak mat purs kampi upol ukuran no ne ukuran ya kita sisin ki bala yo mat yo Jesus Christ ya pet no na ka jing sisa no kitin jong blai ki kwa bani osngau tang ki ai ki skor nang ki baki kwa bani osngau kim tre ban sngap ya kan ki jing sisa bat dai na kata kadau usuk tan ru yo lat upen mi ya kini ki nong hikai lam ler ki ban hikai kat kom ka jing kwa ka jong ki hi pan ka upol wong haka shithi Timothy kal nong ka ba lai ka ba ar Timothy kal nong ba lai khat ka ba san kini nong hikai lam ler pan ibadan kadur ka jingro blai Henry ki bala len ya ka bor jangka nakini ru to paino kini nong hikai lam ler ang fi kidan ka jing kadur jangka jingro blai kidan outward form of appearance ma Henry ki len no ya ka bor jangka para bangai nak ko man ya thu fi namar moment step blai wala keren bangai man keren ya kan message menta uji sukres ru sa uji sukres ru nya puli so na ka bible kumno bangin sngo thu ikino hikai lam le uji sukres ru na ka gospel Matthias kino hikai kino thu pa lam le gospel Matthias kal nong ga bahnyo no khat ka ba khat san wang tu sumar nakinong yathu lupa balam ler ki bayawan hapi haki Jacob sni langbrat nai hapo kilong kisuri bapenjat na kiso jongki pin itu eki sngap na kiso jongki pin itu eki
Kibriu kijukhat ya kisok wan na giding sya lani ya kisok dembor na kinyut sya kumta udieng babha baro usai kisok babha andai udieng baman usai kisok baman. Excuse me. Udieng babha umla bansai kisok baman lamni udieng baman umla bansai kisok babha khatkan bai ya udieng baro ubam sei kisok babha an khat no an brat no ru ya u hakading ba kumta na kisok jongki pin itu yaki no fi hakane pol bukan sapang kita kisi ki bakhat du ar hajar senam mensyua ula adap ong lupa bakadai kasi ka bakhat du kasi ka bakhat du kala sedang nadu ki jong apostol Paul nak tak do kisi ka bakhat du dan kadang saka shin Timothy kal nong balai ka bani kong Timothy nong balai ka ong ba kin bun ki man hap no nakajingat makin pensngawi taki seducing spirits ni taki jingi kai ni taki men simbaman kuran siya pangani de mental ilay ngilat yat hakata kasngi ka bakhat do ka bala jan arta piha jong apostol Paul kasdang jong jisngi khadu mentangila poi siya kata ka bakut arta ngimtip lano utra inwan rekila dehi ki dak kisngi bakat do bat shwaban dan ka shwabo bakai shwabo krislam ler nuan ban senchar man sawan ban senchar shwabo krislam ler sawan ban senchar man le dan bor ngani ka perthai kan dan ka jing hap no lai thu pa tin jong lai nak shiti thesal ni ong ka dan ka jing hap no na ka jingat ka jing hap ka bakhra para banget ngakwa ban ya thu fi snap nang yai snap kan ngan pensyai fi kan sedang ka jing hap no nak jingat kala ja ka jing hap para banget kala ja nado menno kala ja nado jong apostol Paul kini ki jing hap no nak jingat no ki jing hikai ki sut ki jing hikai lam ler ki jing hikai ki bom de kat kum kutin jong belai wang nak ki so jong ki fin lap wang ki dan ya kador jong ka jing ro belai ngri ki len no ya ka wang ki pen sngap ki men simbam ka kata bafin sngo thu ya kani ngan ya thu shaifi ka ka jing hikai ka bashisha jong khtin jong ublai ka jing hikai ka ba kumno phila ban panya pher kumno na la ban panya pher na kata kada ma shai ong ba yakini ki ba ya shakri lang ong ba da tenju ya ki jing hikai tenju do man sim wat shunget klumar wat ya ki jing ya lap jong haru tenju na ka khtin jong ublai pidan ya kani na ya lap ya pi tenju ma phiru ya na tenju fi nga dakan yang khtin jong blai pi di man puli mdei pin shushane abet yang na YouTube shushane abet yang na YouTube ban pet em ka YouTube ka dei tangka pat mani kai rai pi dan kam ublai kap ka kham shomkhat yangi bangin long ta ka met jong kures basulong basu ya puli na YouTube mo ya snap ho ka dei ka pat mangi mani kai ai ngu ublai rai ngiri ban ya kendu lang ru di city si Hebrew kal nang ka ba si Paul khat ba arpusan wong wat pep no naka jing ya seng lang kiru khut wong wat pep no naka jing ya seng lang kiru khut wong nawar ki sngi la hajan to yai minat to yai syarai to yai duai to kata shwa kidan ki bri ki wong ba ngila ban shushong jing ya seng na YouTube ki ba hikai kong ta ki online preachers ki ong pila ban shushong jing ya seng na YouTube la biang dan kam ban ya kendu kata ka wei ka de ka jing hikai lam le mulaiความขัดyang ingin chulong jing sang YouTube hot nang keren kan ni namar ban a jing hikai ru oh bandang pen scam ka ar ka long bangia kendu man ka puar ka balang kamet ukres ka dei ka iklisha ka bai kendu lang to nang ta do ka ka jing hikai ka bashisha ka ma ong ni ping ni ka jing hikai ka bashisha ka dei kat kum ka jing hikai jong Jesus Christ bat u apostol bat ki apostol bat kinong yu lupa jong ka jutang ka berim bat jong ka jutang ka bathamai ru ka kata ka jing hikai ka bashisha pi haba u Jesus Christ uwan ban syayap ka ding fna Calvary ka ba ka Bible ka ong tong ini kat naga gospel Matthias kalau nang ka bening kong kumno pila ban ditek la ka jing hikai ka de ka jing hikai lam ler ka bashisha ka gospel Matthias kalau nang ka bening kong kat khat kaba khat pra ning puli
kong kumno ga ka thot ka ba ar phuai tong ini puli kong kan kharu ya ukun men khatru ya ka kerteng jong u jisu na ba on pen ya laki brio na ki pop jongki pet mentala jan Christmas borok ni celebrate mo yang saya celebrate ya kata ka ya kata bagi ong ka birthday jong Jesus Christ wala ngi mlak ban pen shisha ba ar santrik ka dega singkha jong Jesus Christ mo ndai barok ka percaya ki celebrate ndai ki sungu thu ne em ya ka jing hikai ka ba shisha namaru Jesus Christ wang ban khat yu Jesus Christ kan khai yu khon khat yu Jesus Christ ban on pen ya laki brio na ki pop jongki pa u Jesus Christ ka jing hikai ka ba shisha kalong ba u Jesus Christ haba wan shangani ka percaya wan ban pen ya ki brio na ka pop jongki ban pen ko no ban pelat lut ban pelat merau ya ki brio na ki pop jongki nadu kapor jong Moses nabu kapor haba pi snap ya ka jing hikai pi di ban snap ya ka jing hikai jongki no yu thu lupa kum kutin jong blai ki jong thoi ka jing hikai jong Jesus Christ bat ka jing hikai jong ki apostol sengap ba ni kai ka bau Jesus Christ hikai o ki apo ki nang itu ulpa la tho aka kitab Moses ba ya ki khun Israel ublai ula pelat marau ya ki negari Egypt bat nau Paro thau yu setan ka Egypt ka keren syapang ki pop kumju ru ngi menta u jisu wan ngan pi wan om tang ban shu syayap ban shuma pop kata kadai ke banin kong ban sat hip hop jengi bangin li kum kayor ka ba ar kalong ba un pen ini ki pop ndai ba shuma pop ba yaile syaile ka ju ka pop wan ban pen ini ki pop wan ban ai ka bor ngi bangila ban ka jing ka ba khut te chat bai ka ni ka kon hun ka ba pilet ngakran ni da ka jing sha ka kon hun ka ba pilet kakran syapang ka pop kakran syapang tau Jesus Christ ubala ban ma pop bat bala ban pen fi na ka pop kita ki bahikai pi gidan ka jing ka bakhut wang Jesus Christ wang na ki so jong ki pini na ki so gidan yu so jong man sim ne ke hikai da kumoi ka jing kalong da kumoi yak tanju ikini gidan ka jing hikai ka bak ki hikai syapang ka jing kala ka bamut ne ki shu hikai tang ba pin dat but ki skor khnyo sngo tang ki ai ba sngo tanat haba ki i ba phile pop ki pha ne man phla pop ki kran ya ka ai ga ba phile bari na ki susngap bat na sus pen so bang ki da kali ne ya phi hatu phila la lut ne na ka pop tong ni pet na gospel umarkas yo piong bang ayu ong ni check na ka tin check ki jing hikai jong naru namar bun hang ni ga i ha YouTube bagi komen unang hikai lam ler ki ong yang har unang hikai lam ler sa check hi ma phi na ka tin jong blai ma hikai lam ler ne ong tanju da kan ka tin na wangi dan ya kan ka tin gospel markas kal na bani kong kat khat ka ba khat san pa Jesus Christ udawa ya ka jingkala ka bamot wong no uda ong ru la pendap ya kaya bat ke hima ublai kalajan tu fin kala ka bamot bat tunget ru ya ka gospel ka jing hikai ka ba shisha pila man tenju kini kinong hikai pi ki hikai ya ka ba pin kala ka ba mut bat pin nget ya ka gospel ne ki shu hikai tang bo Jesus Christ uit kata ka de ka pat u blai uit ka ta ka tai ka perthai bo la pha yo la khun ba la khamar wei bo wei banget hu no am jat shu unyo ka jing bom jukut yo anes like handriu kata ka de ka pat bangi di banyalap Andrei hakaju kapor pialap ne kum bayalap Jesus Christ banyo ya kata kajing bom jukut dan kam ban kala ka bumot bat nget ya ka gospel dan pilat lut ne amni pop lada umenta hakajing syakri ma pi ki babun lawan tharai arspa laispa sauspa sanspa angot nani san phongot kat badai utu nong hikai ukuran ya kajing kala ka bumot haka jing ya bam khawai utrai hatu phia bam lamu ne pi ka jing khabam khoi utrai ka de ka wei ka wan tanju hibriu hadne kia bam halor ka pop ne tu no hikai ulat lut ne am na ka pop aurea na ka pop glim la la lut ne am ni ki jing perkhat aurea ni ki jing pet ki film jaklia ne halor kita uyalap bet na ushilor banyalap bet kadang em ka jing em ka ba khut ya ka bari ba ka ba pau namar ki nong hikai ki ba shisha
na usok jungki kintip mentip iki na usok lada la tanju lada kidang ya im haka pop kidang im haka pertai ngano ki iet ya pertai kinumla man hikai ngano pi ka jingkla bomut besya kinumla namar kamdan ka jing sya kamdan ka ikhtiar kam sakir ka jing hikai ba kenjam sim kinumla banile kimin sim baman gidan dan ki baong kumni dan ki baong ba ki jing hikai mental ki ong baka ka pop kam penra syabenang dai tangka jingat hau Jesus Christ kaban yara ni syabang ngangat ya kata ni dai ho ka jingat jungi hau Jesus Christ dan poi ni syabenang henrai kata ka jingat atau kata ka jingat ka besya ka pensakut si ubri wa ka pop kamu nda im ha ka pop ru kata ka dai ka jingat ka besya ami i yang ni pas pol ong kuno kam ong Jesus Christ ong kuno utau bayai le ka pop ulang merau ka pop tong nya puli se ya nak tinjong blek dan baong ba tangka jingat kala biang im kat baman im patar ya ni nya puli ngan nya pensai nak tinjong blek the gospel you honest kal nong ka bapra kat ka balai puai ter pet wong no wong namar ka tau jisu la ong ha kita ki jiu ki balayanget ha u lada pia isa ha ka tinjonga pilong ki senran jonga da shisha lada pia isa pia ile kene tin pilong ki senran jonga da shisha lai puar wong no bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no epi bat kan pelat no ingina kini ki jiu ki asatnya no yang kila ya tu au ngilong usembai u Abraham temeno menuru ngimshim lalong lasyong marau hanu ru tekumno maong ban pelat no yapi kini kiong no ngidi usembai no Abraham ngidan kiniam kirukam ngidan ki ai kumno kiong man ngidan kamjing lak doi nai ki keli ki sowet kemalak biang hai Jesus Christ upen syah ni wong no o Jesus la yatu aki shisha ong api ba u briu u bayai le ya kapap ulang umrau jong kapap ubri ubaya ile dau Jesus Christ si ukuran wang hoi kala ka mamut nget ya gospel ba wang ni open syai wang uji sulai tu sisa sang api ba ubri baro ubaya ile ya kapap ulang umrau jong kapap lai pusan umrau yaisa haga yim baro syeta ti hnrei ukun yaisa baro syerta lai punri ukran syai wang namar lada namar kata lada ukun pelat no yapi pinlong ki balat no da shisha lada ukun lada uji sukres pelat yapi na pop pinlat no da shisha kamla banlong ba ngan ong yapi ba pi ong bangadan ka jingat pilet jinges sang malasi pilet bam jing khoi torai le sti man lang ka sandi henry pm ha ka pop ka baburi kamla banlong kata ho ngak ngimpat janai ngak keren nang ni YouTube ngak janai nang fi kampat dan kata ka banong bangila janai henry uble unang pentamai ni ukhat sya kata ka jing janai tang bangim pat janai kamot ngin yai sa ka pop yang ni dei ban man ka singi ban pla pop man singi ban pen khut man singi ban yit yaladi man singi ban pet regi bun man tanam marbelai kim sobha ban keren ka jing kala ka bomot dile kumno ki bitar man keren jing kala bomot ki bitar ka ba andala ya kendu yo ublei ndala ya kendu ublei ndala kala ka bomot sya ndala im sya ila sei ta ki so ublei hukum badai ban penbaptis ya kadai ka tin jong ublei pat mentang ila ipuli na gospel markas ngong check hi pina tin jong ublei kal na bani kom takhat bakhat san wong to pin kala mut ka gospel yo anis na wa prat kom to pinom yai sa ka pop pi o Jesus Christ hikai kumno gospel yo anis kal nong ka bakhat real kalnong ka bakhat nriu khat ka ba khatsan uang humno khat ka ba khatsan uang teu khilet yalap yaga gospel syaki ben riu baro utau banget bat yo pen baptis an penim utau banget bat yo pen baptis an penim uli hina khat ka bible yo piong hikai lam ler check na kani
Itu iba comments bahikai balam ler check na ni pila like lut nem na kapap makali. Pidan em ya man sim jong blai. Pidan em ka jing sisa. Na pi bitar bang akran ka jing sisa. Pidan ki men sim niam di bapatar kaniam kamla ban pen em pi kan mau lada pi em kaniam pidan kaniam pimdan ya Jesus Christ pim like lut na kapap ka tin jong blai ka ong. Bagi long ki mra kapap bat ka bainang jungi ka long ka duja nimdan ka jinget ka basisa. Dan sepen ina gospel naka kitab jing penpa pen uji skres uang beng haga gospel Matias kol nong ba arbu pra kat khat ka bakhat pra uji su te ula dawan lakran haki uda ong la ai hanga kabor baro habeneng bat hakandau namar kataken tukhi da let no mapi tu penlong senran gi benriu baro dapen baptis pen kari ka hukum uang dapen baptis ki haga kerteng ga jong ukpa ba jong ukhun ba jong mensim hoi dah hikai ki ban sumar ya ki ai baro kat ki bangala hukum ya pi hakmi ngaru ngalong rengkat bat pi halakasngi haduk abawai nak apar kai unlong rengkat bat pi la pi sumar ki hukum jong chumbang em pathar em kat momon let jing seng wan jing seng kamdan ka jing sisa kamdan ka jing em ga ba khut kamdan ka jing em ga ba IT shublai kamdan kadan ka jing it ya ka perthai kamdan ka jing isi ya ka pop em bang nium dei ku kham khat ya kata ka jing sya Jesus Christ kam dei ka ba tat dor kadi ka ba ram dor ho da jing ai la pen em ni ndoi kam dei ka ba tat dor kadi ba ram dor udah siu da ka mat udah siu da ka jing em udah siu da ka snam bat ka dan bur hadu kata bala da pingat sisa la da pi kla ka bomot sisa la da pi la nget sisa la da pen baptis ya fi kat kum ka tien jong belai pin like lut ni pop mana nama real dia nga experience ya kata mensyuat ngam like lut nya sudah nak niam ngam like lut ngam song thu ita ka jing kala mo dai tat ndang ngam su thu jing kala mo besya ublai upalak lut yang ana tigi kampop ima syirkai wa ka jing ai ban em kat kum ka tin jong ublai dau men sim jong ublai ayo pen baptis dau men sim jong lu tau men sim jong lu upala ana am bangala dal dia kata ka ka jingat ga besisa tungnya puli biang mau ni pi ka kala ka bamut net ya gospel let syarjing pen baptis bila i mentam Jesus Christ ha gospel Markus al nong bhatbi ngan sa ai lang hi khat ang ni YouTube sapuli mapi gospel Markus nong bhatbi bila i yang impet ka jing hikai ki apostol bila yo sngo ki jing hikai jong Jesus Christ khat syarjing kala ka bamut Moses ru Ukraine syapang ka jing pelat marau na ki kun Egypt Jesus Christ ru Ukraine syapang ka jing akala ka bamut ni ki pop ka jing pen baptis ki apostol ki kran ayu tong impet ki apostol yang impet nak kam ki apostol kal nang waar khat ka balai pu phra pet kalai punyo lai pu phra ukran ayu Petrus sakasigan Petrus welap ayu wang ti habaki la yo sngow ya kani ladung hak ki halaka do not bat kila ong ha Petrus bat hakita ki wei ki apostol para kumno ngin le pet Petrus kuran no ti Petrus la thu aki tu fin kala ka bomot pet ukran ya kajing kala ka bomot ko mau jisu ukran uhikai hu jisu ki apostol begini kai ti Petrus la thu aki tu fin kala ka bomot bat an pen baptis fi uwai pa uwai haka kerteng u jisu banyo ma ki pop bat pin yo diang ya kajing ai umensim pin kala ka bomot na ki pop bila nget aga gospel dan kamban pen baptis fi banyo ma bi kita gi pop pat finyo diang ya kajing ai men sim khut sangat bang ni syuaban pen baptis bila ada ya kan encounter na bu Jesus Christ bila ada like lut na mi pop bila ada plan na mi pop ndai kajing pen baptis ka basulet untuk roi kajing pen baptis ka di kajing ko ngo dan ki ong ba dan kam bala pen baptis misan ring akali pi bila kala bomot basisan em bila dan em ka encounter bo Jesus Christ bila dan em kata kajing sngau thu ban kala ka bomot pi dan kajing sngau thu nem wat ong bang sudan lagi niam hir ka wat ong pen ka deception pupol ong wong aki kandan kajing hap no kala hap no naduk gi jong pastor pot la hap no na kajing hikai tanrai jong ka tin jong blai la hap no na kata tanrai jong hikai jing ki seng kamdan e ka bakan jaman si pikok ngu ne em ya ka hukum jong Jesus Christ ban let yalap gospel tor kata ka ba pila ban sengok thu gi jing kai baklau Jesus Christ mene wang no wang ketu penlong senran ya ki ben riu baro tu dah hikai ki no ya kai hukum
jong Jesus Christ hikai ki pen baptis ki lada pide shisha usnran jong Jesus Christ kitu ginong yalam jong pi bat ma pi ki hikai ne man pen long senran pilet yalap ne me gospel haki jakat re jong pi dan em ga jing sha jong Jesus Christ kham tam ngakali itu gi basat teks wah ni gitu bong no hikai lam le ma pila cek nem yala diru pila la lut nem nakapop pilet yalap nem chi briu na pi shu comment sa ka YouTube yala di klampak le yalap karen ni daga jing ban tes viru tes yang haru tanju yang haru dengan ketin tanju dia kendu tapi kok angin ya kendu marhamat ru kapor kalau ada begini keren ya jing sisa pila le yalap ne em ya gospel ski ben riu hagi jakat re jong pipi ju yalap gospel daga jing ai jong bleng ai thu ini bang aju yalap ya gospel hajing tere amde ga jing lap man syang am yalap namar ngamdan ga jing sisa ngamdan ngai ma kapop rena du bang alat lut ha ka jakat re ngai yalap ya gospel kitip ya kata mamle rai man plai Jesus Christ nong penem mar kadan ga jing sisa mam tere banyak kersum lang mam tere banyak jokes lang banyak pet gi video gi bamdai banyak halang namar balai kadan ga jing sisa hatu lada piong ba pidan ya ka jing sisa hagi jakat trai fi hagi college yang fi long nem ba jing sha hagi yin ki sam fi let julet penduai nem gi brio kidan nem kidak tong ini apa meneng ya ong no ong kita gi bai kai lan ler kidan ya kadur jong ka jing rublai kilang no kabor kai kata kabor tong ini pet na gospel markas kal na bakat ri khat ka bakat nyu snap ba wong kini kidak kin but ya kita ki banget kin ya be no i sut ya ka kerteng jong na kini keren pat dikibai kitli pila juk pidan em pila padiang em yu men sim khut kala dan em ka jing keren thlit fi adan em ka jing kai kabor ka jing kamen ketinjong beli go ang pat Jesus Christ wang kini kidak kin but na kita ki banget lada pi deu banget besya pidan hajing trai pi ju pendau duai em gibri bapang cukan para bay tray lang bat pi upang pi tray nem pla julet nem man buk ti pinongan duai nan pen i kabor bang adeu banget ngakren nya kajing sisa pilan nya kabor pi tiang man duai ru kin bu ya ki bapang kin yo khya kin ya be no iksut pilan ju be iksut nya but yo pi shim out of context ya to gospel markas bong am barok ki bang hanga try kiman le ka ki bana try kiman le chi ma nang okin ong ila beksut kita ngila beksut ngila yalap ah kerteng jomi pi katar kadai tangba tenju iki so wang Jesus Christ kadan kam wat mot bam dan kam man beksut tangba pishim ya gospel Matius nang ban nyau arpoi kadan kam kadai ingi Jesus Christ si wang hukum ingi bengin beksut hukum ingi ban penkhya ibri bapang hukum ingi bangin yalap gospel handrai kumnu ka jing empat kai dai dor em ka gospel kadan em ka jing em ka bukhut namar dan ki bayalap ya ka gospel ndrai kam dan ka jing em ka bukhut dan ki babe aksud dan ki bapun khya bapang ndrai kim dan kata ka jing em ka bukhut kan ma ka jing em ka bukhut ka dai banyak lang ka jing em ka ba shisha ka jing em ka ba kat kum ka gospel jang Jesus Christ ne kidang sakut kitu pet film jaklia kidang sakut ka tu ka brai no ti piju yalap nem ya gospel la pi ong ba pi dan sisa kata ka met jong Christ ka balang sha Jesus Christ wong ni pi pin long ka melu jong pertai pile ayu hajing terai yalap nem ya gospel pinut nem ban duai Jesus Christ pinut nem ban duai ban por badai ban duai pi duai pinut nem ban ong sisa bang ade urap Kristan basya hai ka jing hikai basya kam dai ka ba pajak selam lani kata ka jing hikai kaba syusat wat mut bang pin syusat pinyo lit benang yang ni puli naka boleh ukam cukat ingi ban syusat namar boleh nalak long radikal gi ong gaji kai halan ripet ya kitab jing pen pau kharung khat jingi bangin syusat la khat ingi bin long kamlu ko perteng long khat ingi bin long shit ham na ban ta gospel haka kitab jing pen pau kalau nang kabalai kat khat kaba khat sa utho ya ka balang halau dikayan
Pe utho kita ki balangat Jesus Kristus wang no wang bat hau tau angel jong ka balang halau dikia tu tho yakini ki ai ru uang o amen unong phla ubayaine bar ubashisha ka jing sedang ka jing penlong jong ublai nga itu ken ya ki jingle jong pha ba phamlong ka bakriat lamni ka bashit nga takwa dik ba pandang long ka bakriat lani ka bashit kumta na ba phalong ka bashus kriat ruem shit ruem ngan sa prino ya pha na ka shintor janga wat mot ba phila let jing sang la biang o man ka singi filet bible study fi asngau ba wai pastor le si pila bandan ha ka jilli ka ba pidan ya unau hikai uba shit ram uba shikai sisa real di fi shit ram ne na bishus nen dawan la asngau bang man pet itu i film pet film deki kenta lai kenta la andai ban puli ka tin jung blei amla pet itu di video bicak liala dari banduai mla kata kam dei jingat wasya kata kadai ka jinglong kriat dei ka jinglong kriat ka jinglong saat dangla kita ki ba kriat ki bam julet jesang bandala tu ki thu ya jing kala kamut ki khino jat na pop ki wan ban yo tu balet jing esang kawai ka kajat kawai jing esang kawai sha pop kita ki dei ka jing sha ai kai lam ler piit sisane yang bleu wang piit yo bleu nadu kedok not baro nadu jing perkat baro nadu kamen sim baro bamen iit yo para marjan kumya ladi manong ipi mentakim dan syu ka jing iit yo para marjan ru na para banget ngah keren chai nang ni wei reuniam manong ipi iba balong reuniam iba bat ya ka kam niam ibe yim yang tang na banga yalap gospel ngapen be men sim baman ngapen baptis kata sekadi ka jing sisa nakali menta pile ayu pibe yang bangayalap gospel wisha bangapen baptis beriu bangapen be men sim baman gitu giba kai ka jing sisa pimta pet ba pidan ka jing sisa ayu ngale bakla ayu makran ni pida ka jing inda ka jing dam re ngaten ju pimta apan keli ka jing sisa ngale bakla ayu haba ngale yalap ya gospel haba shibun kiba kiba ngap akap aurea kiba ngap itu pornografi ngakran baca ka jingkala ka bomot bat penduai ki okya kimi na ka jing pop ngihap ban penbe ki men simbaman ni pen baptis ho ngapen baptis ki beri na marka ketin jong blai ka hukum bagi pen baptis hadin ka jingkala mun ngasya pen sitam na mutaka katu kadan hatu pi kai ayu manong apila la lut nya mana pop niap kerennya jing sisan tamla syuk banyalat na baru blai kan sadan ka jing hap no angin la para ban sulong saat kan ban sulong saat kinsawan kinong itu lupa lam lero ono pi ibakren bakin ong ba amelei la da pile pop amelei katang bas ka jingat jong hau Jesus Christ kala biang pi pun poi benang em ka jingat ka basisa kampen sakut yo beri ka pop la da kata lada dei kamta le mentoi ka jing syayap Jesus Christ baro ke le pop ubanget gu le pop banget le pop kan mentoi bot usu syayap si kai so Jesus Christ hading fana kat ban ai ti kamat kat ban mi ban por duai jau da kas app ka snam kaman ban sya sanar fana kam dei ka papang ban sya tu ka jing lingkut ban sya ka jing le ran kamot ka telat bor hadu ka tas ka snam jong Jesus Christ bakam la ban pelat buat yang ni pop hatu ka ketin jong blai ka ong kai se bahaba ukun un pelat lut if you fina like lut bisa hatu ka shutok kai se ka bible bo Jesus Christ un pen em ni pop mo Jesus Christ un sawan ban sha ya kata ka balang ka bakhlam pop khlam thok bria but ya ni let naki shitish ki Ephesus kal nong ka basan yai sya bana na marka khamjrong ni video shitish Ephesus kal nong ka basan kat khat ka ba ar phun riu kan buang ba unyo pen khu ya ka haba ulas sat ya ka daka jing sat ka daka tin ba unyo penyang ya ka khamat jong haladihi ka balang ka badan buram ka bamdan ka bathok bia lani ka basti lani ka ba ka bakum kita handai bakan yo long ka bakhut bat ka ba khlam jing duna
nuksang an ai pi menta biawan jing iseng let's say daki shi hajar ngut hapor ka ba phi bam jing khoi turai hatu phi ai kulumar em ka jing khoi turai shu ai patharan em banya bam khlam pen khut pop khlam yit yala di pila dai em ka map jong kris na phi ai kulumar ka jing khoi turai ka ba kentang ka dai ka map jong kris ka bangi pen pa ka ka jing yap ka jing mi pat ka bala sat khut na pop na phi ai jing khoi turai bat bakala ka bamut bat bampat kala ka bamut bat bampat pen baptis phi ai jing khoi turai tau bleu ngosi wat le kulumar ka jing khoi turai shipli na shiti sinong korin kal nang kabakat way sa puli hintum wong no wong utaw babam nakamet jong Kristo do yit tenjuk bayal di do yit yala di yo ba ubam da kata jing penram ngile kai kamet jong Kris la ngi bam kata jing khwai turai khlam buram kan khlam da sautu ya kata jing syayap jong khlam da kan mau khlam da pen pau bat khlam da sautu ya kata jing lat lut na pop pidan ki pop ki bari tak daw ngi dai kenduk lang ngi sye kenduk lang ban bam jing khwai man ngasngi ong ni rai habung ya kenduk ngada ong ni ngat mahap kala kamut baro hap apply ki pop da pilek ke bari blame sabishar hi hin sayo ka jing pang dong pi ka jing pang sangem kadan la da pim kala ka bomut pim pai pet ka siti su episode senong baning kong ru kat khat ka ba sao kong kum no pet gong ne wong kat kum baw la jit yangi ha u man ba empat pensyong nong rem ya ka perthai khnang bangin long ki ba khut ai ukhat che jing khut khnang bangin long ki ba khut bat ki ba khlam jing duna ha khamat jing u ha ka jing in wat langin pat jana indrai matang idang yai be sta jing dang ngidang yai mare sta jing thong ni pen khut ye ki pop begini gini ki ngi sung thu ba kan pop mi kala ba mot mangaru ba yalap nang ni man ka miet man ka step ngap duai hublei tura ji su kodor hoi ngala dap kala ba mot sin ngala dap pen bab la dap pen baptis ngalai pediang ni men sim bakhut dah bakran pat ki wei thelit ngala kran ya ndrai man ka sing hap check namar kat bangadang dei briu man ka sing hap kala ka bomot ngapat yo sultan uriam leng baka ketien ma kran leng baka jing dei bi briu ngap im kinu ki video ki bang pat ngap check kita ngimlei ban pen sarwa ai ka por tipila syai nang ni bang pat yo pidan haka jeli ga ba pi sya yalam bakala pi ong unong yalap lam ler check yala diru pila la lut nem na pop pila kala ba mut sya la dapen baptis si sya na mp hau Jesus Christ la dat ne man tep ni pop jong fi yo ba akhir ka sngi no pi pimdan ya ka jing sya tin jong blai akhir sngi ba wan onum la ban pelat mano pi kaniam kam la pelat pi kami kupa la pelat pi manu pastor la pelat pi dei tang kita ki balik ya ramon jong khupa dei tang kita ki balik ya ramon jong khupa ki bayat ya jikhu ki bayat ya hak ki bala sat dak senam jong Jesus Christ ki bala yo ma ki bala light lut ki ba yalap ya ketin jong blai ki balong kam lu jong Jesus Christ ki bam lek ran man phla ya ka kerteng jong u hakmat ki bri khanang bau Jesus Christ num lek ran man phla ya kerteng jong pi hakmat khupa tidak nak ini kisir gibala yo men sim jong blai nri ki pen sha skori kita jing hikai ki ksut no fi check ba gini gibala kala ka bamot nga ong yal dir ni ni ha ban check ba ngio jing hikai no ma sha yong ba check ba wat su pediang kulmar ka jing hikai no da test da tenju wat ong bangala adai ubri jong blai la biang test yang arep ha ban test da kani pidan kani ketin jong blai simet ngidan ni ketin jong bleng ngidan yo mensim jong bleng ban tenju iki mensim wat let kemen ban su syakri kulumar ngar ngam juk pediang kulumar ban su syakri tu ngada tes ngia tes iwe ladang alet senu gijing sang jong nur ki ban tes yang ada juk dah ketin jong bleng am bagin ong bangala keren da YouTube la biang bi baksan la keren YouTube ni pediang em check shuai gajing em check tes ni keren kadan em gajing syak kadan em ka bor jong mensim khut kadan em gajing em ka bakhut ladam tangan ong pia khlek lang kala dan sisien bangala mana iki beri ngala dua iki kila la lut kila dap ya gajing pen baptis kila em ka hak rei bang iki check pia syakri batno kile lendat ngono itu ifi kile lendat ki syakri lang bat gibri gi bampat yo la lut na pop ya bam jung khoi trai lang haju hele lang haju ha ka bakhat du jarang ha ha mano pi ngam ong bo bleu ma shu thang ba hap sedang bang nau a
dan kiru ki bang phai shu no namar bale kim tenju bat no ki shakri kim tenju ki jing hikai ki basha kim tenju ki jing hikai lam le ki sunget ngon fikat ka ba om ki beriu kim tenju bang u ka shiti yo anes bat tenju ki min sim om barok ki no hikai ki bashisha yang aru ngong tenju yang ana khtin tenju para banget wat chu ang bapin chu ngap na YouTube hidan kamru bandaya kendu ngong larpi ong ban chu ngap na YouTube bi filai ol benang kata lang ka balam ler u bleu kham khat ya kata met manusia hikai nak tang na YouTube u khat bangin ya kendu lang shiti ke hebru nang basi phau khat ar pusan ngan ban biang makan mau lendak tambang anak kwa ban pensisai pinak tinjong bleu shiti ke hebru nang basi phau khat ga ar pusan ko ngomno klam da I no tungin ya perkhat ar pusau ar pusan bat tungin ya perkhat ban ya penki parlok ya ka jing ya iet bat ya ka jing le babha klam da I no ya ka jing ya senglang kiwei klam da jing ya no klam da I no ya ka jing ya senglang jong pi hi kumbalong karu kam kiwei hanrai da ya kentu parlok hi bat kata kham tam kat ba pio I ya kata kasngi kalah nang jan na pi shu sngo tanat bala yo sngo na YouTube kani galong babakala dan kam ban jet ya no ubak syakri do mun siam bai kai syai ketin jong blai mapinya penshit raham mapin le elak gospel lang dekat ni shwa manta nganget kala pensyai fi nak banta ka buram jong blai da like da share da subscribe da hit to notification button bat da spin sapriang ya ro you try